ಸಿಕ್ತು ಹಾ ಸಿಕ್ತು ಡೆಡ್ ಬಾಡಿ ಸಿಕ್ತಾ ಹಾ ನೋಡಿ ನೋಡಿ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ ಹಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ ಇಂಜಸ್ಟಿಗೆ ಹಂಗೆ ಯಾರಿಗೆ ನಾ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಮಾಡಿ ಮಾಡಿ ಇದು ಇನ್ಪುಟ್ಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಿಬಿಡಿ ನಿಲ್ಲಿ ಪಕ್ಕ ನಿಲ್ಲಿ ನೋಡೋಣ ಅದೇ ಕೈ ನೋಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಉಂಟಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ವಿಡಿಯೋ ನೋಡಿ ಒಮ್ಮೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಒಂದು ಅರ್ಜೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ kene gede ke khubor ka basong shyrkhei na ka jela karnataka ha ka ba kharwe ngut kibriu na ka than shirali kila du e yela ka jong jingim namar ka jingshara ha ka ler ba charong ha ka wa thati ha kala yela da pikwa ban tip khamne sa sngap ye kene ka video ado menakut bat wat klet ban share like ban subscribe kumju ya kene ka channel khnang ba video ye ki news update ki ban sawan baro kine ki basara ha ka wa ki don kum ba kharwe ngut kabakam songsi kalong bakine baro kidei na keju kalong ying na padu shirali hadu mentas 10tylli ki madiap layo ban sei na kate gawa bat lapan kit che hospital kadba ki wei pat dang sha suba baki laklat hapoh ka kane ka kunhun galale che kate gawa thati hakala hajan ka bak takal utar kanda distrik kadau ka ba penlong ya kane ke jingjia namar ka jing slap ka bajur bat ka jing bitar ka durio hakine ki arsngi ki belayat kalat bat ki bor yajwa kala betei bat kiew kyrshan da kaler kane kala rong bat tendat ya baro ki kenun syak ka bajeliu ki nok song rengkat bat ki bor pulit fayaran emergency service bat ki kusgat kilala ban pelajim ya laingut men simbreu bat lapen kit mardor sya hospital banyo ya kijing sumar uwe udon ya kijing long ka bama ka jing twet bat ka rescue operation kadang ya chekmat badang pej benia adu menta ka sngini kong ban twet ya ki badang sakut hapoh ka